Ka Yinka Shari Meghalaya High Court kala betha yau Deputy Commissioner ka East Giant Hills Manish Kumar kumju yau Superintendent of Police Vikash Kumar bakian IT ya ka kaipot ka babnia hapo shiposngi halor ke sinjam bala shem persha ya ka kamti dewyong bean kentup ka jingkurup ka jingkiam bat ki sinjam ban khanglat ya ka jingti dewyong thliu khnai neran hole mining hamen sngat thangsko Hadin ka jing betai ka batrium hapo ka par dewyong ka balai jaha ka santarik rempang ka balai shem ya ka jing em jong ki arpunyong ngot ki brio bat ka jing mensaw ya ki khandai ngot ki weipat. Ya ka kai pot bamenta ka baya de bet ki sinjam bala shem hadin ka te ka jing betai hapo ka parti dewyong ha thangsko lawan ra hakmat ka ying ka shari bat ka ka bala penpau ka long ka jing duna brio kata nalor ke sinjam bala shem ban register case bat ka jing kem ya arngut ki brio ka ying ka shari ha ka ne ka kedan ka bamenta kan om penmi ya kino ki hukum ki babnia henry ka labtha ban IT ka kaipot ka babnia hapo ka shiposi halor ki sinjam bala shem bat halor ki sinjam bala shem shu ha ka bai dei bat ki parti dewyong bean ha ka district barok away ka jingkurup ya ki tiar bala pendonkam hakikam ti dewyong bean bat ka jingkem ya ki brio ki badon khti hakikam ti dewyong thliu khnai bean khamtam hamen sngat thangsko On sapen mi syu ya ki hukum halor ka jingsiu by luksan hadien balayo pediang ya ka kaipon ong ka division bench bala khli da justice HS Thankiu bat justice W Dingdo ha ka hukum bala penmi ha ka khandai trek rempang la butha ya ki bor badai khmi ban penrong ya ki jing tep ki babnia ya ki jing tok kiet halor ka jingja ka bala ja ha ka khat sau tarik ka lalingkot ha thangsko ha ka ba Uwei unong tray belati dewyong na asam ulayap hapo ka kaipot jongki. Ka ying ka shari kala shimru ya ka jing sham jong ka 36th interim report jong ka justice BP kataki committee ka balale jingo syakate ka jaka balajia ka jing betai ka par dewyong ha mensengat thangsko lembat ki dor ki dar bat ki jing tip balayo ka bayde bat ka jing yap bat jing mensaw jongki briu ha kini ka jingja. Ka kaipot ka penpau ru halor ki kamti dewyong bean ki basa priang hakeleng ki jaka kum kashnong mopala bat sakhan wat hapadeng ki hukum jong ka ying ka shari ka kaipot ka long ka bapen sngosi bat ka pen I ya ka jingbom shimkhya jong ki bor badai khmi yala ka jong ka kamram ong ka division bench kala maham syu kane ka ying ka shari ka penpau syai ban penbej halor ka jingkit khli bat ladon kam on penmi syu ya ki hukum na ka benta ki bor badai khmi ban penlong ya ka jing tok kiet ka babnia bat ka jing tok kiet da ka kenhun balai lut ni central agency ka ying ka shari kala betha syu ya deputy commissioner bat superintendent of police baki dei ban wan mi hakmat ka ying ka shari ha ka sin shong bishar ka ban wan balabu ban penlong ha ka khat khandai trek rempang